Hello and welcome. Khublei ïa phi baroh sha kane ka channel. Paralok baroh sngewbha like ïa kane ka video, kumjuh ruh subscribe ïa kane ka channel. Subscribe ïa ka khnang ba phin ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai. Bad wat ym klet ban share ïa kane ka video. Share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin lap ïa kane ka channel. Ha ka Hindi, उसकी कहानी काल्पनिक है. Ha ka Khasi, ka jingïathuhkhana ka jong u ka long kaba shu mutdur. Kynmaw, ha ka Hindi, उसकी कहानी काल्पनिक है. Kaba mut ha ka Khasi, ka jingïathuhkhana ka jong u ka long kaba shu mutdur. Ha ka Hindi, यह कहानी वास्तविक घटनाओं पर आधारित है. Ha ka Khasi, kane ka jingïathuhkhana ka long katkum ka jingjia kaba shisha. Kynmaw, ha ka Hindi, यह कहानी वास्तविक घटनाओं पर आधारित है. Kaba mut ha ka Khasi, kane ka jingïathuhkhana ka long katkum ka jingjia kaba shisha. Ha ka Hindi, मैं हिंदी वर्णमाला जानता हूँ. Ha ka Khasi, nga nang ïa ki dak thoh Hindi. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं हिंदी वर्णमाला जानता हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga nang ïa ki dak thoh Hindi. Ha ka Hindi, A अंग्रेजी वर्णमाला का पहला अक्षर है. Ha ka Khasi, A u dei u dak ba nyngkong eh jong ki dak phareng. Kynmaw, ha ka Hindi, A अंग्रेजी वर्णमाला का पहला अक्षर है. Kaba mut ha ka Khasi, A u dei u dak ba nyngkong eh jong ki dak phareng. Ha ka Hindi, क्या तुम्हें मेरा पत्र मिला? Ha ka Khasi, hato phi la ïoh ïa ka shithi jong nga? Kynmaw, ha ka Hindi, क्या तुम्हें मेरा पत्र मिला? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi la ïoh ïa ka shithi jong nga? Ha ka Hindi, संदेश क्या है? Ha ka Khasi, kaei ka khubor? Kynmaw, ha ka Hindi, संदेश क्या है? Kaba mut ha ka Khasi, kaei ka khubor? Ha ka Hindi, आपका क्या सुझाव है? Ha ka Khasi, kaei ka jingmut jong phi? Kynmaw, ha ka Hindi, आपका क्या सुझाव है? Kaba mut ha ka Khasi, kaei ka jingmut jong phi? आपका क्या सुझाव है? Kaei ka jingmut jong phi? Ha ka Hindi, मुझे एक उदाहरण दो. Kaba mut ha ka Khasi, ai ïa nga kawei ka nuksa. Kynmaw, ha ka Hindi, मुझे एक उदाहरण दो. Kaba mut ha ka Khasi, ai ïa nga kawei ka nuksa. मुझे एक उदाहरण दो, ai ïa nga kawei ka nuksa. Ha ka Hindi, यह शहद है. Kaba mut ha ka Khasi, kane ka dei ka umngap. Kynmaw, ha ka Hindi, यह शहद है. Kaba mut ha ka Khasi, kane ka dei ka umngap. यह शहद है, kane ka dei ka umngap. Ha ka Hindi, आज मैं व्यस्त हूँ. Ha ka Khasi, mynta ka sngi nga bun kam. Kynmaw, ha ka Hindi, आज मैं व्यस्त हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, mynta ka sngi nga bun kam. आज मैं व्यस्त हूँ, mynta ka sngi nga bun kam. Ha ka Hindi, आज की परीक्षा आसान थी. Ha ka Khasi, Mynta ka sngi ka eksamin ka long kaba suk. Kynmaw, ha ka Hindi, आज की परीक्षा आसान थी. Kaba mut ha ka Khasi, mynta ka sngi ka eksamin ka long kaba suk. आज की परीक्षा आसान थी. Mynta ka sngi ka eksamin ka long kaba suk. Ha ka Hindi, यह प्रश्न कठिन है. Ha ka Khasi, kane ka jingkylli ka long kaba eh. Kynmaw, ha ka Hindi, यह प्रश्न कठिन है. Kaba mut ha ka Khasi, kane ka jingkylli ka long kaba eh. यह प्रश्न कठिन है. Kane ka jingkylli ka long kaba eh. Ha ka Hindi, मैं ऑनलाइन पैसा कमाता हूँ. Ha ka Khasi, nga kamai pisa online. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं ऑनलाइन पैसा कमाता हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga kamai pisa online. मैं ऑनलाइन पैसा कमाता हूँ. Nga kamai pisa online. Ha ka Hindi, मुझे कुछ खाने को दो. Ha ka Khasi, ai ei ei ïa nga ban bam. Kynmaw, ha ka Hindi, मुझे कुछ खाने को दो. Kaba mut ha ka Khasi, ai ei ei ïa nga ban bam. मुझे कुछ खाने को दो. Ai ei ei ïa nga ban bam. Te mynta hangne ngin tip ïa ki word to word translation na ka Hindi sha ka Khasi. Te mynta hangne nga kwah ba phin sngap bad peit bha khnang ba phin lah bad sngewthuh bha ïa kine ki kyntien na ka Hindi sha ka Khasi. Ha ka Hindi, कहानी. Kaba mut ha ka Khasi, jingïathuhkhana. कहानी ka mut jingïathuhkhana. Ha ka Hindi, काल्पनिक. Kaba mut ha ka Khasi, kaba shu mutdur. काल्पनिक ka mut kaba shu mutdur. Ha ka Hindi, वास्तविक. Kaba mut ha ka Khasi, kaba shisha. वास्तविक ka mut kaba shisha. Ha ka Hindi, घटनाओं. Kaba mut ha ka Khasi, ka jingjia. घटनाओं ka mut ka jingjia. आधारित है ka mut ka long katkum. Ha ka Hindi, आधारित है. Kaba mut ha ka Khasi, ka long katkum. Ha ka Hindi, हिंदी वर्णमाला. Kaba mut ha ka Khasi, ki dak thoh Hindi. Ha ka Hindi, हिंदी वर्णमाला. Kaba mut ha ka Khasi, ki dak thoh Hindi. Ha ka Hindi, जानता हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga nang. Ha ka Hindi, अंग्रेज़ी. Kaba mut ha ka Khasi, phareng. अंग्रेज़ी ka mut phareng. Ha ka Hindi, पहला. Kaba mut ha ka Khasi, ba nyngkong. पहला ka mut ba nyngkong. Ha ka Hindi, अक्षर. Kaba mut ha ka Khasi, u dak. अक्षर ka mut u dak. Ha ka Hindi, मिला. Ka mut ha ka Khasi, la ïoh. Kynmaw, ha ka Hindi, मिला. Kaba mut ha ka Khasi, la ïoh. Ha ka Hindi, मेरा पत्र. Ha ka Khasi, ka shithi jong nga. Kynmaw, ha ka Hindi, मेरा पत्र. Kaba mut ha ka Khasi, ka shithi jong nga. Kynmaw, मेरा पत्र ka mut ka shithi jong nga. Hangne ha ka Hindi, पत्र. Kaba mut ha ka Khasi, ka shithi. पत्र ka mut ka shithi. संदेश ka mut ka khubor. Ha ka Hindi, संदेश. Kaba mut ha ka Khasi, ka khubor. संदेश ka mut ka khubor. आपका ka mut jong phi. आपका, jong phi. आपका ka mut jong phi. सुझाव ka mut ka jingmut. सुझाव, ka jingmut. Ha ka Hindi, सुझाव. Kaba mut ha ka Khasi, ka jingmut. Ha ka Hindi, मुझे. Kaba mut ha ka Khasi, ïa nga. मुझे ka mut ïa nga. Ha ka Hindi, उदाहरण. Kaba mut ha ka Khasi, ka nuksa. Kynmaw, ha ka Hindi, उदाहरण. Kaba mut ha ka Khasi, ka nuksa. Ha ka Hindi, शहद. Kaba mut ha ka Khasi, ka umngap. शहद ka mut ka umngap. ha ka Hindi aaj, kaba mut ha ka Khasi mynta ka sngi. Aaj ka mut mynta ka sngi. Vyast ka mut bun kam. Ha ka Hindi vyast, kaba mut ha ka Khasi bun kam. Ha ka Hindi pariksha, kaba mut ha ka Khasi ka eksamin. Kynmaw, ha ka Hindi pariksha, kaba mut ha ka Khasi ka eksamin. Ha ka Hindi aasan thi, kaba mut ha ka Khasi ka long kaba suk. Aasan thi ka mut ka long kaba suk. Prashn ka mut ka jingkylli. Ha ka Hindi prashn, kaba mut ha ka Khasi ka jingkylli. Prashn ka mut ka jingkylli. Ha ka Hindi kathin hai, kaba mut ha ka Khasi ka long kaba eh. Kathin hai ka mut ka long kaba eh. Ha ka Hindi kuch, kaba mut ha ka Khasi ei ei. Kuch ka mut ei ei. Khane ka mut ban bam. Ha ka Hindi khane, ha ka Khasi ban bam. Khane ka mut ban bam. Kathin hai ka mut ka long kaba eh. Hello and khublei ïa phi baroh kiba peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video. Nga kyrmen skhem ba phi la nang bad phi la tip katto katne lyngba kane ka video. Te kawei nga kwah ba phin peit bad sngap ïa baroh ki video jong kane ka channel khnang ba phin lah bad sngewthuh Hindi kloi kloi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, stay safe and keep on learning.